khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongñiah kali kamai kiba kamai na Laitumkhrah sha Polo ki la pynpaw biang ïa ka jingeh halor ka jingpynïaid shi lynti lane one way na Polo sha South Furlong. Kane ka jingphah ïaid shi lynti na Polo sha South Furlong ka la sdang naduh ka 6 tarik mynta u bnai Naiwieng. Kumba la pyntip ki bor pulit pynïaid kali, la ong ba kane ka dei tang ka jingpyrshang bad kaba tang shipor ban peit ïa ka jingdheng kali. Haba ïoh ban ïakren bad u Bah Pynsuk Ïuroi uba dei u General Secretary ka Synjuk ki Nongkamai Kali Sor bad Khapsor, mynta ka 14 tarik u Naiwieng 2023, u la kyntu ïa ki bor ba dei khmih ba kin peit ïa kine ki jingeh, ym tang jong ki nongñiah kali hynrei jong ki paidbah ruh kumjuh kiba shong kali. U Bah Ïuroi u la pynpaw ba ka don hi ka jingduna ha ka jingdheng kali ha ki bynta ha South Furlong sha Polo namar ka jingphah ïaid one way. Hynrei sha kiwei pat ki bynta ka jingdheng kali ka dang don bad ka dang jur bad ka buh jingeh ruh ïa ki paidbah khamtam kiba pang ba shitom namar ka lynti ïaid ka la jngai bad kyllaiñ. Kumta na ka liang ka kynhun ka la kyntu ïa ki bor ba dei khmih ba ki dei ban peit ba kan don ka jingpynïabiang sha baroh ki bynta jong ka sor ban lait na ka jingdheng kali, ym tang ha ki bynta jong ka Polo. Ngi kum na ka liang ka seng kmie, ka Synjuk ki Nongñiah Taxi Sor bad Khapsor, bad shisha ngi pynpaw ka jingsngewkhia ha ba ïa kane ka trial basis kaba kine ki na ka liang ka traffic branch ki la pynïaid naduh ka 6 tarik mynta u bnai. Bad ka jingpynïaid jong ki mynta ka la ïaid shiti u tam. Te ka jingthmu ka jong ka traffic branch ban pynïaid ïa kane ka trial basis ka long ba ban pynduna ïa ka congestion hangtei hapoh Polo. Hooid, ïa kata ym lah ban len ha Polo te ka duna kata ka traffic congestion. Hynrei kaba lyngngoh ka long ba phin da phai sha kine ki thaiñ Polo Tower namar ki kali nangta la kren i rangbah mynne mo, ba dei president jong ka Laitumkhrah. Te ki kali nangta na South Furlong la divert beit ban kiew shapoh Lynti Municipal bad ban pynïaid shapoh lyngba ka surok Polo Tower mo, ban mih sha Polo. Katto lei naduh mynno mynno ka surok kaba la block lypa. 3 baje shaneng phi dei ka surok kaba la block lypa. Te ki kali nangne la ñiad shuh shuh shato. Te nga sngew kam don jingmut kane ban pynkylluid tang ïa ka surok, tang ïa ka Polo, ban pynkham ngiah ïa kata shaneng ban pynïaid shuh shuh kam ïahap kane, nga ngam sngewthuh ïa kane. Namar kane ka lynti, ngan ïathuh ïa phi, ka lynti kaba long busy bha. Ka la connect bha shibun ki shnong. Mynta ka nangta ka New Shillong, kane ka na Nongmynsong, kumta ter ter pynïaid na ki briew. Bad ka connect ruh kane ka sha hospital kumba kren ba mynne. Shi shapoh Ganesh Das Hospital. Te mynta u nongpang ba shim dawai hapoh Ganesh Das na South Furlong hap ban kiew lyngba ka Polo ban poi shatei te. Ha jaka ban ïoh slip la duh slip noh. Ha jaka ban ïoh kynduh doktor ban kloi ruh, doktor hap ïoh lah ban duh noh ruh. Kata ka dei ka jingeh phi. Te ka jingkwah ka jong ngi na ka liang ka Synjuk ka long ba la kumno kumno dei ban pyllait noh tang ïa ki kali kamai. Long ki local taxi, ki public transport, long ïa pyllait noh tang ki local taxi dei. Ngi sa peit kai ki. Kumba phi la leh trial mynta ngi shi taïew tam ban leh trial, ngi ruh ngi leh sha, ngi leh lad. Bad shuwa leh trial sa shi taïew, leh trial sa shi taïew, pyllait noh tang ïa ki local taxi ba kin rung nangta. Peit kai ka long kumno tam. Nga hap ban sngewthuh kai ba ki local taxi ki long ki public transport ba ai ka jingshakri ki paidbah. Kane ka jingeh ka ktah ym tang ki driver, kine driver taxi. Ka ktah ki paidbah ruh. Namar ki kali ba mih na Nongmynsong mynta ngan ïathuh ïa phi ka hap ïa la pynthor ban mih sha Polo. Te ki paidbah noh la sah kum ka dum dum sniong. Kine ki South Furlong ter ter kiba nang sha Polo mynta kumno kin ïoh kali shuh. Kata ka dei ka jingeh. Namar kine kiba mih na Laitumkhrah ruh ki noh beit lyngba kane ka Polo mo, ki noh beit ter ter ki mih shatei. Kata ka dei ka jingeh, ym tang ïa ki driver, ka jingeh ruh ki paidbah. Hynrei halor ka jingong jong kine ka department ki ong ba ka kumno kiba bun ki shah, ki sngewhap ba kane mynta. Nga lah ban ong kiba bun lehse ki ïa tang mynstep pynleit trei, ki lah ban kylli shimet, ki ïa tang mynstep pynleit trei, janmiet kan pynïaid, ki lah ban biang tang ki ban phai shuwa ïa ka jingeh ka jong ngi. Ai ba kane ka trial kaba ki shim kan ym ka la shoh khlem ïa ki paidbah lane ïa ki taxi driver. Kaei ka jingïapher hapdeng mynta bad taïew ba la dep ba ki la leh kumne? Hooid, ïa kam lah ban len ïa ka jingong mynne. Ki la peit shisha to kata naduh na South Furlong haduh hapoh Polo. Namar ki la ai one way. Ka don hi kata ka jingduna ka rhing kata. Hynrei phi la peit bad sha kito ki mynta ba shaneng sha Polo Tower, nga wanrah shuh shuh shuh. Bad kham suki suki kham tep nangta na Pynthor, man kali kali na Pynthor mynta. Katu suki suki kham tep katu ka sawra ïa ka jingïeng. Shisha ka dei ban balance baroh ki liang dei. Ka mut tang ba ka dei ka Polo, mut ka dei ka jaka kaba khunlung mih, pynkloi ïa katu, ki jaka ka khunlung kyndong ki mat block, mat dep situ. Kumta ka lah ban long ki. Ka dei ban balance baroh ki liang dei. Ngi na ka liang jong ki nongñiah kali kamai kiba kamai na Laitumkhrah. Halor ba ïadei bad kane ka jingai no entry na Sawslong sha Polo. Ngi la pynpaw shisha kata ka jingeh ba ka jingbym ïoh shuh ban ïaid na Sawslong sha Polo. Namar kam dei eh ka jingeh tang ïa ngi ki nongñiah kali, hynrei ka jingeh ïa ki passenger kumjuh. Namar kumba mynshuwa na Sawslong ha Polo kan shim por tang 1 minit ne 2 minit. Hynrei mynta ka jingpynkylla kiba ngi hap ïaid na ne na municipal, ngi hap mih sha Polo Towers, hap ïaid na Polok, ka la kylla ha, te ka dei ka bam por ïa ngi, bad ka bam por ïa ki nongleit nongwan ruh ba kin poi sha ka jaka jong ki. Khamtam eh namar kum ha kane ka jaka kaba ngi kamai ngi, ki bun ki ba leit shim dawai sha Lawmali, khamtam ki longkmie kiba armet. Mynta shu buh lada kane ka jingblock ki hap ban hiar na Sawslong, kano kan buh ka jingjynjar ïa ki ban poi sha Polo. Te na ka liang jong ngi ki driver ngi sngew ba ki bor ba dei peit na SP Police Traffic ba kin pyrkhat arsien bad ngi kyrpad ruh ba kin pyllait noh ïa kane khnang ba ngi ki nongñiah kali ngin ïoh leit biang kumba leit mynshuwa bad kumjuh ruh ba ka jingsuk ïa ki nongleit nongwan ruh kan don. Ïa kane la pyntreikam naduh 6 tarik. Kum ka jingmut ka jong ki ka long ba kin pyrshang shi taïew, hynrei hadien shi taïew ki la pyntreikam biang naduh mynnin ka sngi. Te ngi kum ki ba ïañiah kali kamai ngi sngew ngi la ailad ïa kita ka shi taïew ka jingpyrshang jong ki. Hynrei ngi i ba kan sa treikam beit nangne shakhmat, te ka daw ngim banse ban pynpaw ïa ka jingpyrshah namar ka la ktah ïa ngi, ka la ktah ïa ki nongleit nongwan kiba shait wan nangne. Bad ka thie ka jingktah ïa ka thie ka no entry ka ban leit sha Polo kam dei eh tang ïa ngi ki Association Laitumkhrah, wat ki thaiñ Tynring, ki thaiñ Diengposoh, ne ki thaiñ NEIGRIHMS, ki passenger ki la shem jynjar namar ba ha jaka ba kin wan nangne na Sawslong kim lah shuh wan shane, ki hap ïaid na Pynthor ban mih sha Polo. Te ki briew kiba hiar sha Sawslong lane kiba hiar sha Diphu la buh jingeh ïa ki. Namar bun na ki kali kamai ki la ïaid na thaiñ Golf Link. Te kumta kumba kiwei ruh ki mad ka jingeh, na ka liang jong ngi ruh ngi mad lang kane kajuh jingeh. Te ngi ngeit ba na ka liang SP Traffic ba don burom jong ngi in pyrkhat lem na bynta ka jong ngi ba ha kine lehse kum lashai lashai sngi in pyllait noh kane ka no entry na Sawslong sha Polo. Ngi la leit ïakynduh hynrei ka jingpyni jong ki ka long beit ba ki bun kiba ïaroh ïa kane. Hynrei kum ban shu ong mo, kam lah ban ong ba kin shu pyrkhat tang kita ba ïaroh, hynrei ki hap pyrkhat pat ïa ngi kiba pyndonkam ïa ka surok ba shu ïaid man ka sngi. Kam lah ban ong tang ba ka jingïaroh kita kiba ïaroh ki dei beit tang ki lehse kiba bym ïaid shitu man ka sngi. Hynrei ngi kiba ïaid man ka sngi sngewthuh kham bha ïa ka jingjynjar kumno ban leit na ka lynti. Te da kaba burom ngi sa shisien nga sngew ba ngi kyrpad ïa ki ba kumno kumno ruh dei ban pyllait noh. Khnang ba ka jingsuk ïa ngi ki nongñiah kali kiba kamai na kane, sha kane ka thaiñ bad ki nongleit nongwan ruh kin ïoh ka jingsuk. Ha kaba ïadei bad ka dor ba ïa kali bad ki leh kumno namar ka sngewthuh ba ki ong ïaid ka lain bha. Ka dor ba kine ki pynneh hajuh ïa ki shim, hap shim tam noh. Ïa ka dor ka bai kali ngim pat kren ïa ka dor ka bai kali. Namar ngi kwah shuwa ba la kumno kumno dei ban pyllait. Namar ngim kwah ban shim ka dor bai kali namar ba wat tang ha kine ki taïew ba ki la pyrshang ruh. Ïa ngi khlem kyntiew ïa ka dor bai kali. Ngi kwah shuwa ban pyrshang ban ïakren ban wad kino ki la ka lynti ba kin pyllait noh shuwa. Hynrei lada ngi sngewthuh ba lehse hadien ba bud kin pyllait te ïa kata nga trai ngi hap ban ïa peit. Hynrei ka jingkyrpad ka jong ngi ka dei ban pyllait. Namar i jaka ba ngin leit 10 minit mynta ngi hap leit da ki kynta. Kata ïa kawei eh kaba ka jingeh ngi. Kaei ka daw trai ba ki sa ai noh ka no entry hangtei, ki jubab eh phi? Ka daw kaba nyngkong eh ki ong ban pynkloi ïa ka block. Hynrei phin ong ban pynkloi ïa ka block, surok la rit lypa, kumno ban pynkloi. Kumta lehse kata ka jingpyrshang ki ban pynkloi ïa ka surok katba kan ktah na pat ïa kiwei, kumno ngim lah ban pdiang. Mo, ban pynkloi ïa ka surok lehse kan ktah na ïa kata ka kamai kajih ka jong ngi, ngi ba im da kaba kamai ban pyndap ïa ïing ïa sem. Te ngim lah ban pdiang ïa kum kita ki daw te.